nakaliang ka jonga Hadien ba lawat jing tip nakaliang jong ka MUDA kam sham la shah kaan karur ban ai ya ki bomdei ki khasi di jantie bagi garo la ni kita ki genuine tribal nan empok ke jela ka jongi te nakaliang jonga kwa ban wat jing tip hatu ki don ne em ki wei ki jat ben riu lan ne ki bomdei ki khasi ki ba yo license ha kan ne ban ai jaka lan ne ai dukan hang ne po MUDA shopping complex telada ngilap ba don sisa kabakum kata kabamut baka Sorkar kakuloi ban ai jingnya dah nam ta ki barjela kabang UI baka jing kaang ge jingut jong itu bi pradok persnam jong ki bomyo license ila isin ai ki tengin wat ge jing sisa hadu bangin dalam bat endang ila lap ngin sapek ka ai ka senjam bat ka ai ka lenti ka bangi dei ban le nang ni sakmat kenang bangin penti kenai kata ka hok long trai jongi kun ki kun ki ajar hang ne pok ka bri nyau tret hang ne pok ke jelah pidon license vendor license menu piyo mengayu setai lai sebab khasab ha lai menin lai di layok license dan menu piyo license ha peni license peni license ngin pule kendat ya kan ni ka certificate of vending mo COV namar ba hatu kalong kontradik na em bayadai bat ka an jongka bat ki rules and regulation jongka MUDA building te khnang ba ki padba kin shai ba ka Sorkar kum kata ka nosnaan hatu ka penkhanyaan ni em ngin pule ya kini ka certificate jong ni u barjelang ni tu kerteng kumtu nganam pule re ke kerteng kumtu te kani kalong ba kanin bar sipau specific area where he or she is permitted to win kamut ba bala ailat yaki ban shong dukan bala ai dukan yaki kalong ba MUDA shopping complex MUDA shopping complex kabamut ba la ailat ya uni ban shong dukan hang ne po MUDA complex te ngan sabatai susu ba balai ngaong ba hatu ka contradict ne em hatu ka ya clash ne em bat ka an bayadai bat ka rules and regulation jong ka MUDA to pide na constituency you ya pula constituency bara patharna itu laban constituency oke but ada lah laban ta te pilayok sengau hi mene ba ngabatai habayadai bat katu ka rules ka anjong ka MUDA kala don ya ka laga jong ka rules and regulation kala jong ka policy ba katkum ka rules jong ka MUDA kalong ba ki wei ki jat benriu lani ki bomdon ya ka schedule tribe certificate lani ki bomdai ki genuine tribal kimla ban yo dukan hang ne hapo MUDA teka ai ka pasyo lyngoh kalong ba kani ka Sorkar jongi menta ka contradict bat ka penkhanyaan hi dala dia menta ka ai jaka ya kini ki wei ki jat benriu ka ba ka an kam shah ya ki ban shong hang ne po MUDA handoi ka Sorkar menta ka penkhany hi dala dia kum ka nosnaan ka penkhanya ka an ka ai jaka ya kini ki barjila ki bomdai ki khasi ha ka ba ka an kam shah ya ki ban yo lane ban yo shong dukan hang ne po MUDA namar bala pipet kini ki MUDA ya kini ki dukan ki badon hang ne po MUDA complex bat la pipet ya ki jing iy ya ki MUDA parking lane kinu ki jing iy hang ne ki bomdai hi ki ta ki genuine tribes lane ki tribal ki badai nang ne na po ka jela ka jongi kinomla ban claims lane kimla ban yo ya ka hok ban shong dukan lane ban wai dukan hang ne hapo MUDA complex te ka ai ka bangisngaw lyngoh kalong bat ngisngaw ban pedram lu ka ju ka por ya ka jingle jong kani ka Sorkar ha ka ba Khniot ban ai license ya kini ki bomdai ki khasi kini ki ba kidai ki wei pat ki jat benriu bat ki kentat ya kita ki produk persnam ki jongi kita ki trai muluk bat ka Sorkar nalor baka kentat ya kata ka jing ya ki trai muluk nang ni napok ka jela ka jongi ki ai license ya ki wei pat ki jat benriu halor ka taru ka Sorkar ka penkhany ya ka an ka ba kala dap snahi habaya dei bat kani ka
MUDA kompleks, shopping kompleks. Tengi siau ban kentu hang ne. Ya gitu ki paradok prasnam, ki long khmih ki long pa ki ba pila apply ya kata ka certificate Windows ke jong pi bat ka Sorkar ka kham ai. Ka penduk ya pi bat ka ai ban shong dukan ya kini ki barjela. Nasau ban ong ba mi syakmat ngin ai de ka jing ya ki ka bateng ya kini ka Sorkar. Ai ba kan long kat balong ru kini ka de ka ri ki jongi. Ni dei ki trai muluk bat la ngi ai lat. Ba kini ka Sorkar kan le kat bamon. Bat kani ka Sorkar kan pynkhein hi ya kala ka jong ka an ka ba ka dapsina. Namar bakat kom ka an kalong baki barjila kimla ban shong dukan hang ne po MUDA kompleks kimla ban shim kanu ka certificate la ne kanu ke jing shim wai kini ki dukan ki badon hang ne po MUDA shopping kompleks tendai ka Sorkar ka pynkhein hi ya ka an ban yada ya kini ki barjila ki bawan ban kamai hang ne bawan ban kamai jakpong ne baki Khniot ya ka jakpo jong ki trai muluk isau ban ong ba pito kilong kibi kilong pa ki pimpat yo ya ka license dai ban mi syakmat ngin ai ki jing ya ki ka bateng khnang ba ka Sorkar kan pekmat nang ni syakmat namar kum bakalong kum ki trai muluk nila syak Khniot sebab palat ha ka Sorkar wat ya ka an ka ba dapsina ka pynkhein hi ban ai jing ya da namta kita ki barjela ban ai jing yo nong namta jongki gitu ki ba menjur ya kata ka jingkan ka jonga ba ka jingong ka jonga kalong ba di dai ban mi syakmat apa kani ka dai ka ri kani ka dai ka khendau ka siap ka jongi balai ngin ailat baka Sorkar wat la ka dei makna kata ka nong thau ki an ki kanun ngim dei ban ailat hadu bakan yo bakan lemon ban Khniot ban khanpo yangi kom ki trai muluk pat ban ai jaka pen ban ya ki weipat ki jat ben riu hang ne po nong ba silong hajing isa kani ka dei ban long ka piang ja kani ka dei ban long ka lak yo kam yo jam na bata ki kun khasi kun khara nang ne na po ka jala ka jongi dei ban long ka piang ja namta ki weipat ki jat ben riu lani namta ki weipat ki barjela te kata ka dei ka jing kentu na kaliang ka jonga namar baka Sorkar kala pynkhein ya ka an baka Sorkar kam snap ya kata ka jing dawa lani ka hok jong ki trai muluk ngi mentangi don ya ka hok ban dawa nakmat jong ka Sorkar nakmat jong ka government ka shong pat sa ki pat ba ka shong sa kita ki long khmih ki long pa kita pila apply ya ka Windows certificate pat pipi miyo kamut ki don ya ka hok menta ban mi syakmat ban dawa nang ba ngin penne ya kata ka hok long trai ka jongi bat hantam nilai kamala don la ka jong ka an ka kanun la don la ka jong ka rules and regulation baki barjela kim don hok ban shong dukan la ne ban wai dukan hang ne po MUDA kompleks dei tang manga bat ma pi dei kita ki trai muluk hang ne po gejelangi don ya ka hok ban shong dukan te bisar hi ma pi ki pai ba la ka ne ka long bi an ne em namar ba katkum ka ei ka ba nila saki lengba ka rules and regulation jong ka MUDA ka long ba kini kim don hok ban yo ban shong dukan hang ne